Balei ki police Meghalaya haba ïoh shoh ïa kino kino ki seng bhalang ki da subang bad ki da bam kput haduh katta? Haba ïakynduh jingeh ne huri hura bad kiwei ki jait briew, kim da don mon bad kim kwah ban ïa pyni bor bad ki shu pyndep ïa la ka jong ka duty, just complete own duty. Hato phi ki nongpeit subang haba don issue kano kano ka seng trei mon sngewbha, kim don por ban kren sngewthuh ne pynbeit, tang ban kput ïa la u jong u para jait. Phi ruh da pyrkhat la ym don shuh ki seng bhalang da lei lei, phi ruh phin ym shngaiñ. Balei phi long i khong shyllangmat palat? Sngewbha pynduh noh ïa ka mynsiem bishni para jait. Namar sa tang katno ïa la jan kut.